Na Rympei U ke channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Unang ilam jong ko Kongres Bah Manuel badwar ulong baka jing trekam borba ka pisa jong ka National People's Party NPP ka la banta ni ki babun ki mali na ki wiki party NPP ka klan bah banta ni ki mali da ka bor pisa laong Bah Manuel habak keren menin ka sngi shakilap thai ku bor halo ka jing phet Bah Ronnie vileng do na ka Kongres Bah Manuel ulong ba naduh ka MDC election Bah Ronnie vileng do ula ai dak ai shin ba unsa rung shaka party NPP Bah Manuel ulong ba menswa Bah Ronnie ula ujor persai ki laingut ki MLA kentup yo Dr. Celestine lengdo Bah Charles Marngar ba Gabriel Walang ki ba phet na ka party shaka NPP nrai mentapan ula leit kersum nang yaladi shaka NPP Bah Ronnie ubadai unong ujor persai kita ki laingut nrai menta ula leit rung lang yaladi shaka jokasem ong Bah Manuel Bah Manuel ulong baka jing phet jendat Bah Ronnie na ka Kongres ka long kumba ula shet kelai ki paidbah ka melim na marwa ino tang siteng lenti ya ki paidbah ki bala penjob ya ukum unong mikmat na ka Kongres haku cukup por Bah Manuel ula theteng ya ki nong yalam ki bakloi ban shet syukor ya ki paidbah bat kani ka jing le jongki kan long ka jing ma ka bakraw ya kalawai ka jela haba Pynpaw ya ka jing song khia lor kani Bah Manuel ulong bakat ba ka jela kadang sadin hakiba bon ki liang ki politician pat ki lamit ban perkhat tang ye ka jing mentoy shimet haba yo ikinong yalam ki ba khwan mentoy kan long ka ba ye ka jela ban kiu bat ka party kan wat dakinong yalam ki ba thamai ulong ula kan no ru ba ha ka MDC election kabrang shudep Bah Ronnie shim la yarab yo kyrteng ka Kongres bat ula le sting hadu kata-kata halor ka kam nong yalam ha ka MPCC baka party ka tlot na ka jinglong president Bah Vincent H Pala Bah Manuel ulong baka party kam dan kanu ka jing tlot bat kamut batang barem election ka de ka jing tlot jong nong yalam